Hakani ke episode ngin ya kami. Nakata kada umane winok di nomor bahinyom ne. Nakata ko pateng nomor bahinyom. Apun kerpang yuni namar. Sapanan kam haki we pada kiban sawan hadin. Jadi pikirnya kita tertermo. Ini ya jingkan kendiat ni. Te shwa jong kata ka jing ya jingkan tengin pe ini. Kani kad khot ke balai hang ni. Bat kani ke badan hakani ka lenong ke wasau kad khot ke arkusan. I kumba kia persya ka we hakad khot ka ba arpusan jong kelenong ka basau kedi ka im ka ba khot kertengi lau jong khun uset dei dengi poi hani ka lenong ka basan ka khot ka balai ba de udi wadam ba khot kerteng uset ya hot gan sti hatong nya pen kesan nya kata ka jing ya long mar persya tendai ka badan kami ngi ni ka long bi pa kalau king long sem te kilong ka we kam don kanu kanu kajing kam ba em ba kani ka kerteng ka di ba ai manga kan kam ka kemilion kom ka pa hande ki long shitli tambah long hakar kombu pade ya kani ka jingher pateng gum ni namar biki pej na kaliang ka jong ukpa ka jong sinrang te kum tai kanu kanu ka bakren ni ru ngi ba ngimi ka benta jong ka im ka kemi jong kini bar khot ki jar ka dang ni te ka slong ja be jar kat ba hakatu ke ba ngia phai hakatu week session ka bai dei pade bat kan ka jingher pateng nau kan hang tu ke do tai ka week kan thei ka khun ka jong lamek hi ka ba sipara bat utu bal kan ba kateng ka jong ka deng ka na ama tadi kata jar kan thei ne kolong kenjap jar to ya kata nomor ba long karkom long jong ka jat bandiu kum tu tengin ya kerani mo nomor ba ngi karkom so thu ka jong ngi kasi kaya pher sibun kom to thu ka jong kiwi pada kini ki jat new jiu tengin yak saj kata ka benta mo namar bangi me kot bor kata tendrei ka badon kami kan hang ni kalong ba hadin ba u adam u la dep yo ini khun uset nei te lo ong ba ki singi kerta ki jong u pada kidang im hadu praspas nam nei bat ni ni pada bukil adon nang kini ki khun sakibe pada ki khun chenang ki khun kan thei ki bam shimi kerteng ni te kan ya poi bias tu ke banyak rem ne kan long unu ba kham kerpang tu kalau nging sem ngintip kalong kerpang kumno tambah shumi kerteng kan te hadin ke tu ka poi tu ke dekat kawasan ke om baki singi adam baro bola im kilong kendai spa walai postam ni hadin kata ulayap to keren tu ke span jong jingyap kam ni kita ke jingyap ka banyak keren hak tu session ki bladap balda bam so jong jintip ubah bosniu dak bayap nyap sisa ya ketu te kare kani ke jingyap mani kam semut tu handai kemut bitang kani ke jingkut jong kani ke jingim jong kani ke jing enti kani ke do to ngan poi skai ke bang ong mentan kamane sipang jong ka jingkhen to linya pek bah kini kerteng ni ba uwei ubri ba pa kerteng ni kalau ong ba ulaim katasnem upeng khai uta ndai hadin kata sawan nem jong jing yam em hadin kata kalong kindang im saka tasnem ndang yo ki khun cenrang ki khun kethei hadin katu pada sapoi saka jingyam nei te dingi phai sing ni ke jingkhen mo ding phai ni jingkhen ni khen ni ke pateng ke jong ublei ken sibom ta wadam udap sis pale posnem temi kani ke pateng ke jong set ngimtip ke pateng jong kan no lelak hen pateng no set te kani ke pateng jong kini ki bala khampau kerteng ha kani ke jingjit hang ni da phi khen dot iwei mo sibuk mau adam dei sis pale posnem umi uset hadin kan usnem kami sekoi pateng kalau ni khen pateng gum ta nei nadu ka jong adam hadu bandakha ya unowa baro kalong sipau pateng eng khen sipau pateng menriu mo sipau ti ka jing jalan jo kini kisnem kalong kumba kanus hajar snem kalong be si hajar san pun riu snem kemut si hajar san pun riu snem nadu ka jong adam ka bo nga khen mi mo wadam dap sepak lipau tok sepak lipau khen nei ada poi house set uset pada udap si spa san snem hadin tu soi pengkhayu enosh anta enosh pede em khandai posnem te dang khen kitu kan long him ni mo nga plus dang kitu kemuci spa lai posnem
kami ni gue peteng usap dap sekata kami skuih peteng bet kia peteng ni te haduk ke peteng jong nuwa kamu ciajar san pun rusnem tapi plus ini lembar plus klem ya plus kini lembar jokan nu ya im kan tanggal haduk warta bukan kah kan haduk kerta bukan kamu te ni shishim nuksa kum tu mentan nak tu dekat ke balai hadu ke basan ti ke ai ke ba ni tenap ha kani ka rukom bu ha kani ka lenong ke basan kum ni kini ki kerteng ki brio ki bihar pateng pinsyam hang ni ba ka kerta jong kini ki brio baro ki ba kedo hang ni mo hadu nuwa haru ubadang don nadu ketika por Hashwa jong kajing selium ke bangsa ipek kilnong ki bahadin ni sia mabaro khambun ki kot Jakarta ke bakandai spas nem kata rong flash mena nei kandai spas nem ti de pipet bah yakini ki sipho pateng mo nadu adam ter kum do hadu poi haunua nei kitu ki kandai spas nem de pinyo yakini ki brio ki badan kerteng hang ni hadu haunua kidan nyongut kiba kemut kiba kenjo syaka khandai spas nem kemut wadam uset enok kenan jaret anta wan methusela bat unua kita kiba kenjo ya ka khandai spas nem hoi tina kini ki pateng kembang kedau menen sedang ni nang kumtu ma ong mene haji spak lepos nem kaya uset nei uset uladap si spak san snem upun kaya enosh antau enosh ndau uladap khandai pho snem upun kaya kenan tu tatermo de pipet bah ya kini ki kerteng jo kini ki brio nak koi pateng ha koi pateng nei kat kum kedau ni nomor bahnyau ude enok pastor mene pi ong nyongut hadu nuwa nyongut du nuwa ki dei ki nyongut ki bakenjo ya kandai spas nem te menta pade de pipet bahang ni nadu adam nei da poi hadu enok nomor nyo du enok te hang ni nomor nyo hang ni beling ong enok hang ni nomor nyo enok i kumba ulong kerpang hakanika lenong kawasan ka wan ha jembut jonga bo ham kerpang namar ka kadau kolong ka bawan ha jembut jonga pastor kolong ba kami gitu jing tho ba ulai enok nei ula em lai spa snem bat ula pan khai kon chinam kon thai nei ki sngi bro enok long lai spa an riu snem riu pho san snem bat ula nok ya ula ya lem bat ublei bat shim la dan shu na ba ublei la shim noi o ngas ngo kham long kerpang ha jing perkhat jonga soba ra tali usijro ta kai long kata ga jing long kerpang ka jong uru ya ka ba ka ktin ka jong ublei ru hiwe pada ki kitab ka keren chapang jong ka jing bam sim yap ka jong enok ne ka ba kidang kepil ti bun wan hi te ya kata te ngimdon ni ka ban ong hang ni handai ka ka ba don kam ni ka long ba ni pateng ubah nyo ne ni ka ba ulong ba kerpang namar bahang ni lai ku ingi ba hadin bu im rupsan snem open kayu ni methusela ubriu ba im tementam kat kum ka ktin ka jong ublei ba im hakarta ka ba khandai spa rup khandai khlat kamut ukhlat nda ladap khandai spa rup khandai nei te hang ni ong hang ni ka dekat ka bar pu ar mo ni la shiaring ko tu nomor bekia srim kir kombu kentin hakani ka dekat ka bar pu ar ko ong ni ba enok ulai ya lem bat ublei hadin ba ulapan kha yu methusela lai spas nem bat ulapan kha ki khun chen rang bi ki khun kan thai hato kan long ba hadin ba ulapan kha ki khun chen rang bi ki khun kan thai hadin kata lai spas nem ba inok la ya lem bat ublei ni ka jing im ka jung u ka long bula ya rin kat bat ublei hadin ulapan kha yu ni methusela kemut udang im ru hakani khandau sa kini kilai spa snem atau kan mut chata te dengi bu ikabukum kata kajing keling in hab ban ya keren kani kabaya lem bat ublei mo kabaya lem bat ublei kan mut kumnu yangi habangi puli ya kani kabenta ka ai kabangi dei ban yo anang ni pastor
Namar ba ya unua ru long ba unua uya ringkat bat ublei. Tiada pi ibu de kentin ringkat ni ya ilem ha ka kentin tenrahi kamut kumjo. Handai kat kum kinong rim jang ka kentin ka jang ublei hi kani ka ba ya ilem nan ya ringkat bat ublei hi. Kalong ba ubriu udan ka ni ka jing ya jan bat ublei ha ka jing selok ka fellowship ni kipan kam ketin fellowship ha ni fellowship ko jong ubriu bat ublei kamut ba uni ubriu usngu thu bat uburam ukongu ya ka ik ba ublei uong kamut kiamir ni ti wat lada ngitip ba ubriu baru la hap ha ka pom hande kani ka jing pendem ka jong ubriu sha ublei kata ki ong ka bakalong ka jing ya lem bat ublei nombor lemda kadon hi ka jing ya mirlang kemut enam dot nunu bala banyak lang de pipet ha ka jeli jungi ki para briru ngilong perlok ngila baniya ringkat ha ka jing ide perlok ka de namar ba nya burom nya nyokor iwe ha ti kadi kata hi ka babat ne ta kemut nyo i ni ba kalong hitik ka jing long perlok apdeng jong u enok bat ublei ti kata ka jing ya jan ka bahadu kata ni ba ublei ulet pelai ni na hang ni mo ti katukut khot ka ba arposau u enok ula ya lam bat ublei bat shim la don shu na ba ublei ula shim no yu ti kata ka jing shim no ka jong ublei ka bolong ka bakum nu kata ting tim limla man to da dei kum yu ileja ting sung thu na ka jing tho ka tin jong ublei ba ka kaliding ka wan na beneng ka kit to yu ileja kan ba yu enok pada shim ya thu ye hading shu sung thu ba ublei ula ya lam no yu ni shim no yu ti ha bang penengkam da kani kentin shim no ya u kanum dei bolong ko ju karkom sung thu kum bolong mangi menta kan mangi menta teng teng dan ki baklat hi yang ala shim no ublei ti kanum dei ban poi sata kamut kan mut kum ta ti kai ka banyarap ni kalong wit ba ba ublei ula shim no uni ublei kamut ba ulara syakwi pede ka benta kan ka ba haga jaka ka ba ublei udan ti na ka benta ka jing thmu ka ba chendet ka jong ublei ka bangi kum ki brio ngimla e ka ban so tho ting shpediang be hang ta mo ting shim ni ba kalong ka bakarpang namar ba ublei simpat pendekut ya ka jing dei ka jong u pat ki brio na kata kada umane no winok di nomor ba hinyom ni na kata ko pateng nomor hinyo apun karpang yu ni namar sapanan kam haki we pada kiban sawan hadin te ia kata tingin empat ya keren menta ingin sesu abe kata kaban sawan hadin mo to kacing persian ho haka episode kaban wan tungin yakmi nginem dei banyak penkesan kan tanah mar bin aja sekentai ngin om tangga ke wing perkat bengi kadi ke babiang lut